Kumaway na kinomik man na riboy, ubajay kran badan pensno siya ka sarkar haloka ting e ka balakindo kibriyo kibajuyarab hakatara joka kot kakya asya. Kumta shibenta naka banyarab ikinotri asya hanong po constituency uba Meryl Bonds MLA lembat uba Balajet Rani MDC. Hinen kasi kila pelong yaka weka program ka bakerpang bakata kalong banyarab kerpang yakinotri asya. Hakabaki laban ay sobha de kimarba mardi ba nalor kata kila ay ru da kapisa shikite ki asya. Ki sinong ki thau haki jaka ki jalla ga jengi ko perthai borokoi namar kata kadau kum ki nongmi khman paiba hapo ka jingalam jong i local MLA jongi ni ladon ga mensim jong ga jing sokhia naga benta ga jong phi ki ba jutrei borobor naga benta ki duk ki rangli hagi sinong ki thau ga jongi klem da khen ye kata ka jingma ka badon philek na gawai ka ying sa gawai pat ka ying na ga benta ban ai ga jing slok ban ai ga jing sungai na ga benta kilong ing kilong sem ki jongi bat kham tam yi ha ka por badon ki positive case ni ye ga jing simkhia ga jong phi na ga benta ban budin ye ga jing long ga jing man jong ki ba shutong na ka ne khanyang jing pam nang ta ngi pan pau ru gajing ngongu lane gajing kublai naga benta ki nongmi khmat ki jongi ki MLA ki jongi hamtam nakaliang ka parti kongres ki jongi ki bajukren borobor saphang gajing ki jong phi kum ki asya ngala ban ong ba haman ki session ki jongki ki baki ki don ki jukren saphang ki jing ki ba ma phi don hapo ki sunong ki thau lane ki jing ki ba phi jumat hagaban ai ga jing sekri sidi pat ba bat agiri kindiat sngi nakaliang jong phi kum ki asya ni i ga jing hakikot kubor hakilat pakai kubor ya ga jing penpau ga jong phi ga jing ga jong phi na ga benta kumno banyo e kilat jing rap tiba ka sarkar kala kula na benta ga jong phi andre ni song komen sibun ba nakaliang ga jong phi hadin ba phi la penpau tu ga jing ga jong phi nakaliang sarkar ru kala pen sngau ngimtip adu katno kala banlong dari kerman scam ba ki ba phi phila persyang phila penpau khmat ka sarkar ka de ban sngap le ki ne ki jing ki ma phi la pen sngau habangi ya yanti kumno ban budin ban pek ban khmi ban ya slok ban sutu ya ki jinglong jingman ha ka bangi ne khun ye kene khlam ni sem ba ki asha ki de ki ba khmat ki ba drei ki bi yakun ki ba dan hamadan ban ye khun ye kene khlam hagi por ki ba mensua hagi por ba kani ka jinglong jingman kampat don kene khlam ka situation ka belum normal ki asha ngi youtube ye ki ba ki long kum ka jingking ka ban pun na ki pet ba syaka tenat dengan kot ke sia demo phi ki barung haman lagi triwing ki ban shim ye ki jingkhen ki ban pansu thu ye ki long kumi ki ba arme kumno ki sumar ye ladi kumno ki likhai ki khulung ha ke hospital ban yo e registration ka babiang ban yo e dawai ki babiang ban yo e mitha ji jingbam ki babiang ha jing tre angkat bat ki anggan wadi ko ICDS demo phi ki badan ka banta bat filaju syakri ya kanika ri ga jungi ya ga jala ga jungi ga dong ga than ga jungi klem datang kai ga por ban gina jukan mau ya ki sinjang ki ba phi filaju sim ha por ga ba ban syakri ya ga ne ga dong ka than ni sumu sibun halor kani ni soboram sibun so kan ai ko beli kerpang itu yang di trace tong ni wala himdan ga tulok ka badan ga skill pay ko tini man ga banai ga belum fit dan dari kita ni anorium jadi insentif kiba juyo kimde kiba he kiba juyo dari ki IT le de yang jik sakri ki jong kan nong is moburo hamtam agan de jingwan jong ka klam anta ishim ko fi de ki warrior ten pareng jong warrior ki nong yakun ya kan klam ki bahmat radon ki yo positive fashnong hathau baki quarantine le de ha school ha yingdor par ha ying de mo fi ki ban le ban wan igijing tip ban advice bat kumta ta hang jino rangkat bat ki nurse bat ki doktor bat kumta ta ndrei ki ba kya igijing kit hasno hakndo kini
ya asya deh mungkin. Kalian ngejungi ngila penbet ke komiti ngidon kenekan untuk konstitusi COVID-19 komiti. Nah kalian jangan nong nikmat UMLA MDC jungi ngiron lang ngila penbet ya kene banyak penyerap itu tidak sesuai. Jadi ngerap ibarit mungkin sobahan kediam agar ke sini. Kan ai sobahan ibarit. Tapi kalian ko pisah mar arjar ka marway ban hagaju ko por di marbang di ban ngidon ban ai di kau tan ya ko bangin sa IT di sibit ako tun saya sam ni mungkin in IT di kini gijing ngerap ke bangin sa ai firu in IT ya di PNC kemangin itu bet tun sa penpo hi mungkin saya di perlok asya gitu lagi sang ida kwa benum benlang gijing lang ka ban he ka ba ini kenduk ulang barok bangin khat si jaka banyo banya ai mensi banya pilih jum andre kane ka jinglong jingman ka kam sya ini bangin le ka aku hukum kane ka pot pendung jing hilang pat ba kita kesni kadang mi ke notification ke fresh notification umno ban contain ini measure containment nak yang sarkar jelas kita perking pat sya ini di jingseng di jinglang pat ba kumta terse di jingle kai sport ka kita khang ini kumta kena mar katangi dah kuat bani kendu tinggi soba tun soha ben halem ya kena kubur jadi perlu asya ke jumpi haki PHC ki sub center ki baki kidan ba mungkin priang lem ya kena geding ai kuble na kaliang ujungi kum ka komiti mungkin priang lem ya kena geding ai kuble dengan kum MLA MDC betul orang ba di pengalak ni dan hong ne kupur kuble nang dan rengkat bati nang trestom indon hasenda bati ngada sengur uskat day ya kene kajing hot kajang ki kumne mangnya kenduk moh mangyo I hapreng kamet ka bakot nya hapreng kijing dari ngangit scam bakene kalong kajing alamun ki kajang ublay hoi ngada pediang sngoba ru nakamta kajing ai ka beret kajang ki nakamta jang tum ki asya kabelong kajing kerku kajing em kajang ni pada ilong ibarat ndai pediang ya ka nadu ka dalut ka bakot kajang ni kenang bayi ni jing ai berjong ki ila ya kaban kersan ya kejingat dan ki kejengi hapok laki jong ki snong ki jengi barakat ki asya ki bangio ban periang ya kan kejing ai kalong sya kejing ai ke ba kraw adu kata-kata kabang berkat namar bar iskat tu ni ba niat marwei ndrai mentapat ngasngau ba kinom senran ki babun ki don hajan jengi ba ni ki asya ndap ta kejing snong kemen haduk kata-kata hakaba nimla syuk ya kaban berkat ngasngau ban jauh umat meneh habang yo sengau kikentian ki baki ki dan hajan jengi ki dan senda jengi bat ngangit scam baki we ki asya wala da kimla ya kaban ya dan lang bat ni hakan ka koru ini ijing ai bangingin sapha haki para asya ki jengi kin pediang hi naduk ka do nut ka mesim ka bamaki ru kinom sengau nong we kinom sengau marwei inget scam habang ya kenduk ijing ngingin wan bet hakmat jengki bangin ut lani bangin nam ya kita angit skemru ba akan gasni bangingin sami no nang ni ubleng dai dan kat bat ki ba kumjuru bat kiri orang ba abro ibadan hangni kalau kumju kum ki asya ki bangin sayo e ke bandra akan kubor hati snong ki bangin